Namar ka jingjur ka jinghap slap ha ka thaiñ 20 Mer ha Ri Bhoi District. Kawei ka ïing ka la julor na ka jingtwa jong ka khyndew kaba don na ki bynta ba shadien jong ka ïing sah jong ki. Kane ka ïing ka dei ka ïing jong ka Kong Bada Pyngrope kaba don saw ngut ki khun. Ha kane ka jingjia lah ban ong ba ka dang thaw don bok ba kam shym pat la don ka jingjia kaba sngewsih, namar ha katei ka por kaba ka khyndew ka twa, ka Kong Bada Pyngrope ka dang bam ja marwei ha ïing, katba ki khun jong ka pat kim don ha ïing ha katei ka por. Na ka jingïakren bad ka Kong Bada Pyngrope kaba dei ka lanot kaba hap ha ka jingshah lyngshop ha ki bor mariang, ka la ïathuh ba ka shu lait salit na ka jingshah ban, namar ka mareh noh wut wut marsien ïohsngew ba don ka kynja ba sngew phylla ka rukom khih ka ïing. Bad ka la ïehnoh ïa ka ja kaba ka bam bad ka mareh ïa lade shabar. Wat la katta ruh ka la don ka jingmynsaw ha ki bynta ki kjat bad u syngkai. Lah ruh ban kdew ba ka jingjur slap hynne ka sngi ha katei ka thaiñ ka long kaba jur bha, kat haduh ba ka surok bah National Highway ka dap um bad ka la mih ka jingdheng kali kaba jur namar ki kali kim long shuh ban ïaid. Nga mut ban bam ja. Te nga mut rah ïa u khiew jur, tang ba u poi noh ka jingjia kumtu de ngam poi pyrkhat re ba kan long kumtu, te nga duh noh ïa ka ja ka jur ban bam ruh nga la bret noh. Te don bok ba nga lait na ka jingnap. Te tang ba mynsaw nga malu mala hapoh ki kjat jong nga bad ha kane ka met ne syngkai. Te don bok ba ki khun jong nga ruh kim don. Dei ba don lei sa ki khun de tip ka jingjia kumno kan long. Ka dei kane ba saw phi mynne? Kane. Kane ba kane ruh. Ba ni tyrpeng ruh. Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi. Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 87873211.